Para banget nga ishan swe na kani ka YouTube bat ka Facebook aku ban ai pi kawe ka jing hikai ka badan kam baban re shwa ka tang ko ban pentep sapi bingidan ka ying jing duai ha jaya lans na lien iple ha ka singi satjan bat ka singi ublai bat gi duai gi mentagi bapang gi basitam bat kham tam gi gi basate mrau ha gi jing lien gi basni wala ban long ha gi jing di penbuat ha ke jing em ya ka jing em ka ba sate mrau ka pop kala ban long ka pop aurea ka klem ka jinglien ban pet gi film jaklia ka jingkwa brai ka jing bam yama bat kinu gi bakta gi jingbot jing per khatru gi bala usutan wate la khom hi wan chi jaka jing duai iyo ban duai pi ban ai ya gospel pinyo ya ka jinglat lut kumba shibun gi breu gi la yo tinga kwa ban let no sepang ga ni ga jikai bakata kawan ha ka jingkeli kalong ba hatu ni ki bala nget how Jesus Christ nidang hab ban le ne em ya ka hukum jong Moses bat ki jing tho jong ginong itu lupa tong ini pet naga gospel Matius kalnong kabasan ka khat ka bakhat nyo ter ini puli la tapi dan shem lang gi Bible jong fi wat wong ni uji su wong wat mut bangalawan ya ka ban pendam no ya ka hukum lani ya kinong ya thu lupa ngam shem lawan ya kaban pendam no henrei ya kaban pen scam nabab shisang ong api haban dalek no ka beneng bat ka kendau kat iwe idak red lani iwe ibakun kendiat na ka hukum in amlet no tat anda an pendap baro namar kata uno uban penken ya iwe wat ibakam red tam nakini ki hukum bat uban hikai kum ya kibriu bat uban hikai kum tai kibriu an khat je ubak hamret tam haka hikmah ki benen hade unu uban le bat uban hikai ya ki ya utate an khat ubak raw haka hima ki benen nang ta arpo umnu wang naba nga ong hapi balada ka hak jong pi kam dalong ka bakham palat sikat dei ya ka jong ki nong tho bat gi parisi pin am yo rung satya haka hima ki benen piu jisu pranchai wang u jisu simlawan ban pendam ya ka hukum ndrei ulawan ban pendam hang ni ki thok penjana ndrei ha Bible pareng wang I have come to accomplish lani ban pendam ya ka hukum tingap ban sungau tu babun gi bayalap ya ka jingai mo ki kelat ya ka tin jong blai ka ba kumno bau jisu wang pidei ban le kham tam ya ka hukum hang ni yo piong ba ngasuang manga dari pe jisu ko somo wang nabang ong hapi balada ka hak jong pi kam dalong ka ba kham palat sikat dei ya ka jeng kinong tho bat ki parsi pinom yo rong satya ka hima ki beneng la jenjaran parlok da ong tam ta dengan itu ifi bau jisu ban biang wang pidei ban le pa parisi ki le yu parisi ki sha jinget arsin sitayo ki parisi ki ai ga waina spau ki le lo ki hukum bar khai re jisu wang kumno wang pidei ban le kham tam me ka ai ga ba ki parisi ki hikai te kumno kata kala ban long para banget kumno kala ban long kata yangi ki Kristen hatu ladangi ngi hab ban le gitu ki ceremonial laws ki ba mau gitu ki hukum niam ba ban penyap ya ki ayo belang mau belang baklam thok bria ba penyap itu mau tu lang berat baklam thok bria hatu ngidang hab le ne mi gitu bat kum ju ru gi sipau hukum menam klaim menam penyap menam tu menam sakilam ler gitu men mani blai thau nang tada men rakhi ka sabat barok gitulah tholut atu gitu gi spau kum nginang hap le ne kum nu ngilak ban le palu Jesus Christ leh ni upan kraw shu wong pi ladaka ka hok jong pi kam tam gi parisi pinom yo rong chi hima kum nan ti pin le kum nu para wong kadan kala para wong ngano pi habau jisu wan cha perthai wong ngam shem wan ban pendam ko hukum pat ka hukum ka bau blai wai wat ni ka kitab jing pen faru pina pulin nang ba arpuar ka ong tau ba penlang lani penduna ma bal penlang penduna nak tinjong blai un shimno ya ka la ba penduna ru un shimno ya ka
ya ka kerteng jong u naka kitab jing em la dau penlang ru un penlang ya kita ki plex ni kita ki klam no kaba la tho aga bible andai kumno nginle para banget kabu jing ya takada ngidan kamban sngotu kani kalong praktikal pet bong kumno khat bakat pra kitab jing pa wang apla hawai pa wai baro bayo sngo ya kitin jong ka jing itu ulpa kani ka kitab lada wai ru undang penlang hakini ubleng penlang hauta ya ki jing yap them ya ki bala tho hakani ka kitab tiladar unur unshimno na kita ki kentin ka kitab jong kani ka jing itu ulpa ubleng unshimno ya ka benta jong u nauding ka jing im bat na katakan nong ba ka bakhut na kita ki ru ya ki bala tho hakani ki kitab maka ketin jong blai nadu Genesis adu jing penpa umlak ban penlang nam lak ban shim no tin le kumnu menta ladau jisu wang bakadai ya pi ban le kham tam shu ban ya ka ai ka hukum jong Moses ban ya ka ai ka ba ki Farisi ke le kan mau bau jisu habau wei kan mau bau wei po wei bri bawan caka pertai la ai ka hukum re umdan ubala ban le ka umdan ru nadu gitu ki Farisi nadu gitu ki lingdo ki Levi kim shimlala wan le ka hukum namar belai ka hukum jong belai kari ka bakhut hanre ubriu ula dan hakapop ubriu dan hakapop takadau ubriu umla ban le janai lut ya ka hukum dei na takadau ule kumno ublai ula pha eu Jesus Christ ban le lut ya ka hukum barafat ban pendap ya ka mon jong pam dan chu namar jisu tang u dei ba klem pop klem thok bria dei tang ba u bala ban le ya ka hukum baro wat ya ka hukum kenyar mencuak ki haban kenya digi belang digi mas digi lang berat haban kenya digi digi paro hanai haba wan uji sukres ulep no ma u kan ulang no tau lang berat ubala ai sendan ya la ka jing ban kenya hagading pna kalvari pila menong hagading pna Golgotha lo ai no el ka jing ban kenya ma u la long no ndan kamshu kini gi jing kenya gi merat amar balai ma u hi la long ka jing kenya ma u hi tau long u tau baklam pop nrei lapan long pop yu nya kata dau baro ka hukum uji skres ula dap lek lut tekamut mentangim dan kamshu mat ban im ba nrei uji suwang no wang ka hukum ko angum no uji suwang no pat wang la da ka hak jong pi kam kraw ban yaki nong tho bagi Farsi pinumi orang ki ma ki benan tekamut kum no ha bangi nget hau Jesus Christ ha bangi nget hau Jesus Christ ni kala ka bamot ni pop ni ban nget hau Jesus Christ usat khot ki pop jongi wa ayo men sim ba khot jong u ha po jongi bat dei hangta ba nilong kumbale lot yaki hukum baro yaki ba la tho ka Bible ka bamot no ka jing kenyaru ngila le no namar nginget hau Jesus Christ la dap le na mata jongi te hatu kata ka pelat jengi bangin le pop kat bomon kata ka bakeli kawi kami sekajing keli lar piong bam dan kam le syuk dan kam wat klem waktu wat sakilam ler mut ngin ya le pop kat bomon namar bangi la nget yo Jesus Christ para banget pe Jesus Christ le wong kumno wong pihak le kam bon syuk bani ke bagi Farisi ki Farisi ki ken baka pop klem ga dai tang katu ka bale mo kapap penyak beriu ka datang tu ka bla penyak beriu kada Jesus Christ uang kumno hakat khat ka ba kalnong ka basan kat khat ka uang kumno syapang ka ba klem pan uang kumno uang lada pisu pet uang no pilayok snow balaong hakiba min barim men am klem pi kata kada ka hukum ba mensyua ki kan klem tang ya katu ka bala lap badale klem gum ya katu ka nuti mo bau juba kitu ki katu ka nuti ka bale klem ka baki lap kitu ki rang bak niam handai uji suwang ni khat oprat handai na ong hapi bau no nuru ubada khmi ya ka brio ya ka ban kwa ya ka ula klem lupa kumta halaka donot mat kum no Jesus Christ le wong amdai tang ka bale ka hukum jam Jesus Christ le ka kham khra wong amdai tang bale ya ka kam klem kari ka klem rewat basupet ya ka jing perkhat ru mensyua ka por mensyua kim julam thamau ya nu brio lada kim lap ba ula le sisaya kam klem
julan temau wat lau pet ko berai no rega Bible kong lada uno pet ya ka kentai da ka jing ko berai ulak klaim lupa ka donot kala ade ka pop temut no Jesus Christ lai ukam pen ban susu banyak ka hukum kam ban susu kong baki ki banget hu kiri ban khut am tang ki kam begile hanai nadu ki jing mut perkat nadu ka donot ka dei ban khut te kum no la ban le kata habang ingat hau Jesus Christ habang ila kela ka bomot la sat khut da ka snam jong Jesus Christ wan ban ai yo men sim ba khut ban utho ya kata ka hukum haki donot jengi ban wai ka boru bangin yo ban khut nadu ka donot baun ai ka bor ba nginum pet ya ka kentai da ka bak pet kwa brai pi ka jing pet ya gitu gi film ja clear kala de ka bak kelim lupa wat ha ka bari la kelim lupa tu Jesus wai boru ba unu balak nget sisa ong yo ka jinget sisa ka bak it yo Jesus un i no gitu gi kam pet film ja clear ge iru ka bolong ka pop kelim tu hang ni la batai wong mensyaki orang kapal penyak beri wadai betang kata kapal penyak reu Jesus orang tang pisu bitaru pibu syun ino pisi pi bitar kata khmat ublai kala dai kapal penyak beri nak kata kadau Jesus semuan ban pendam ya ke hukum wan ban le ya ke hukum wan ban pendap bat kata ukam ra syuk ina ke hukum bat kata ke hukum kalong ba nadu ka dokno jong beri wadai ban khut pengin pening ni kumno lak ban le kata kumno beri ulak ban le kata ban im kata ka jingim ka bakhut ban im kata ka jingim ka ba pendap ya kata ka hukum jong belai ni puli na ka gospel Matius upanisha susu kal nong ka ba ar khat ka ba lai pusau pa kuli kum ni wong ti ha ba ki Pharisi ki le snow baula penduk nia gi sadusi kila ya lumlang uai uriu sajan te ubanaki khanang ban tenju yu ulak keli ko no hikai kanu ko hukum ga bakrau naka hukum u jisu te ula iya tu hu men ie ya utrai ubau blai jongme daka dokno jongme baro badaka men sim jongme baro badaki jingmot jing perkhat jongme baro kani kan kalong ka hukum ka baningkong bat ka bakrau ka ba aru kalong kum kata men ie ya upara marjan jong ne kum bayaladi ha kita pat khat ka ba sopau ko sha baong ha kita ki ar hukum lasdin ya ka hukum baro bat ikinong itu lupa ka bomot no ngila ban le ya ka hukum jong ublai baro habang ngila iet yo Jesus Christ ni iet yo bau trai ublai jong ni iet nadu ka donot msuk tang digi kam nain ka sedang na ka donot da donot baro nadu mesim baro nadu gijing mot perkat baro bat dei ha bagi iet ublai uai ka bor bagi nomle ya ka pop ngamong bagi la jana ilut ni hendai unang pen khut ublai unang pen kendu ipop barit u bagi mdei ban le unang pen kendu wat i jing bot perkat baja khliar u pen kendu do men sim khut ba uai bor bagi nomle bagi perkat no kita gi jing perkat ki badai kat kum kaman jong Jesus Christ kat kum kaman jong ka tin jong ublai bagi salak ban iet ya ki para marjan ru da kata ka bor ka bangi yo na ublai ti hatu wan ban pendam ya hukum ujis kram kaman ban pendam ya hukum wan ban ra susu ya hukum reu aibor hadin bangingat ti hatu ngidang dan kam ban penyap belang penyap lang berat menta ngim dan kam syu nama ujis kres la dable kata daka jingat hau ujis kres pi mencuam man ka usnam ki hab ban man usnam turang bakling do hab ban let ban pejar ba ya kasnam ban plai gitu ki pop jong la dia bat jong gitu ki pat lam te menta pat nilek kumno jisu la dap kenya sisin bat ni sulet menta ban karpat Jesus Christ ban plai ki pop ban yok sat khot ya snam jong mangi yok ban pla man la kapor man la kamit show hintia man la step show hintia i plan au Jesus Christ ban yok sat khot ya snam jong Jesus Christ ngim dan kam ban penut pisai ai namar belai ka snam jong Jesus Christ kadang yai tut ta kadang dan ka bor ban pelat ini te wat mut ba au la pendam kitu gi sipau hukum ru ngile kumno ngile da ka banginget hau Jesus Christ di pendap gitu baro no wat ya ka wang men rakhi khot ya ka sngi ka bahnyau tu sngo to Jesus Christ udai kata ka jingjak that ka sngi ka bahnyau ka kran chapang ka sngi jang ka jingjak that
But Jesus Christ lawan pendap ya katakan jingjak thaj. But na badai ka jingat bang iyo katakan jingjak thaj ka bakan jaman sim. Haka jingim jongi bang syakriyo Jesus Christ how man sim bat ka jing sisa. Tidak ka banget how Jesus Christ kalong kum ba pila le barok ka hukum jong ulay. Kalau bau Jesus Christ wan ai ka jingim ka ba ngakuran nya ka jinget ka ba syam dei ba piong ngalangit talak biang ngan lepop kat bamon Jesus Christ kam ong umta wong lat ka hukum ko ong bamen klaim rei Jesus Christ wong dei tang ban klaim rei wala da me pet tang ki jingmot perkat melak jikwak berai kata kala dei pop klaim dengan nget pilak ban sngau tu kani kalong ka practical ka ba kalong practical application malah ngi iet si sayu Jesus Christ na do ka dok not baro ngidan kata ka jing dai ka jan ba jan ban duai ban syarai ban pulih tinjong ublay ai bor ini bagin lat na ka pop ai bor bagin jap ya ka pop buat langin pat janai rei kitu ki pop ki batek merau kitu ki bagi jublian ublay ai ka bor da men sim jong kani ngakuran praktikal ka jing namar macam lalong wayak si sa kata ka jing syak tek merau ka pop rei na do banganget how Jesus Christ kadan ka bor si sa ban ai bor ban aibor ban kok ngo yagi hukum jong Jesus Christ ban iet yu Jesus Christ kat banang mi kising nang aibor bang iet yu Jesus Christ te ingat pila sngo tho gani te dan mapi empat pediang yu Jesus Christ pidang sakte sakum ha ka jingim merau jong kapop ngakwa ban yalam ipi shi jing duai pila ban ong gini kentin ong try Jesus iet ong try nganget jemi try Jesus mamela syayap aga ding pana nak mentagi pop jangan teraji sulapan pangpan sengat syak imi ong nadu ka doknut teraji sulapan pangpan sengat syak imi la sum ya ka kurung jong mi bat la sempat ya ka mat jong mi la pen lengkut imi la pen lek ran la bentiu la sempat imi la pen long pop imi ubah klempop teraji su bakodor pide ban ong yang nadu ka doknut nganget teraji su ong terai nga plan nganget du ong nganget ba melami pat ka sing ke balai am tang ba ma syayap noi melami ka sing ke balai ong terai wandu men sim bakut pelat lut ya ka doknut jangan ngawan wan plan oi gi pop jangan da plalut gi pop jo fi gi pop ayu fi dan pila benan gi pop aurea ba file gi pop ba fi pek film jakle gi pop ba bisni breu gi pop jong ka jing knyum gi pop jong ka jing septing gi pop jong ka jing bam duai kinu gi ba pila le pen so si blai plai kan ba pidang shong kamera ong try one do men sim ba khu try pelat lut jang nganget try ha jing syayap jong me ba ngan pen be gini gi men sim baman ka ba pidang ong ka tangah hukum gi kan men sim baman ka bala te mrau ini ba ini kong ini kena samla ini bala rang baru ngakuranya ka jing lat lut ya Jesus Christ kadang ka bor ha kerteng jauh Jesus Christ apa pinget ba laki pop jeng figi sawana kin li kayor kadang ka bor nga be no itigi men sim baman gi ba pele pop nga cancel nga kuranya ka jing la lut fi ka kerteng jong Jesus Christ kinu gi jing pang jing stam nga kren long kya janai ka kerteng jong Jesus Christ ka bor jong ka jing mi pat ngawan man kuranya fi am gi kentin jali jong mereka bor jong ka jing mi pat ba fin yo ban lat lut na ka pop ba fin yo e kata ka jing em how Jesus Christ ka badap kerhai ha ka kerteng jong Jesus Christ bana Nazareth aman ba aman to kublai shibun ba pipet ni video ngakerpat fi gitu gi bampat subscribe no yang ka channel da like pada share kanang bapin biarap ban pen saprang lang ya kan ka kubor jong ka gospel ka kubor jong Jesus Christ kublai shibun ni dai sempat yaro yo try